Jingpule na kitab jing start klanong Blei kadukod iway hadu kendai. Henry kimensium jong ki riu hong ki don ha kakti Blei but kin shem jing sasti aa. Hakikmat jungi babi ki ikum ki ba layam bad haba ki khlan latharai ba ki janjar bad ya ka jinglet no jonki la nyo kum ka jingjon pause ki suk ben ban haba bet ki briu ikum ki ba la sha ben shitom ben ban ki dab da ka jinger men ha ka jingbom yam ki la sha tenju kendiat kensoid henry kin sayo ka jingbha ka babun namar Blei anda ula tenju yaki ula shemba ki long ki pabet ya uhi kum ya kaksiar ha kapajwa ula prang yaki but kum ya ki jinknya ba latirwa ula pdang yaki anda uwan bishar yaki kin sa pernai ban ki second thi kum ki pelya ding ha ki ding khong plang kin sa senshar ya ki ri but kin sa long ken rat halor ki jait ben riu but utrai un sa long us im jong ki junom ki to ki bashan ya ha u ki sngo thu ya ka jing shisha ban ki bas kem jinget kin yai ne but u ha ka jing ye namar ka jing ai a but ka jing isen a ki de tang ya ki ba u la jin Blei u ap sumar ya ki bakhui chong u ktien jong u try kasam arpulai gadkhod iway hadu henry u try ulong unong senshar jonga ngan kerdu u penthia yanga ha ki dolengi bajerngam u yalam yanga harud ki bashnyam u pentngen ya kaminsium jonga u yalam yanga ha ki lenti ka hong kumba ula kular watla ngaya haga them badum yongen ngam ting jingma namar medon batna uding du ding sharai jome upenchnan yanga me penkre jin bam yanga hakmat kinong shun jonga me pensle ya kli jonga da ka umpnyang ka khuri jonga kashlei shisha ka jingba bat ka jing its bun kinbut yanga paro shilenter ka jing im junga bad ha ka ying utrai ngan shong shi junam ka gospel kat kum uyo anes bukhuit kilanong ka henryu kadukot laipu hinyo hadu sawpo baro kat ka ba ukpa u ai hanga kan wan shanga bad ya uta upawan shanga ngan kentat no namar ngalawan nabneng banle ya kamon jong uta uba lapha yanga ya kamon lajong tekani kalong kamon jong uta uba lapha yanga pangam dei pandu yano na kito baro ba ula ai hanga henry pangan pen mi pat yaki ha kasngi pakhadu hooj kabau kpa ukwa kalong kani bakito baro kibayo i ya ukhun bat ngej ha u kin yo ya ka jing em bom jukon bat bangan pen mi pat yaki ha ka akher kasngi ka gospel jong utrai